Ka Meghalaya State Commission for Women MSCW Klaraki ya kajingala bakan rius ngi persya ya kajingsha banben gi kentei berkena kentei kabas dang na duk ka arpasan trik naiwing hadu shipho trik no pra. Ya kanikasngi kebelaraki halur kapang and digital violence against women and girls kalong ru shibenta kajingraki ya International Day for the Elimination of Violence Against Women. Ya kajingalang la pelong ha MTC stand umulong yang musyang ha kajingdon lang ka kongsan ka kong Yamons EM chairperson Meghalaya State Commission for Women ka LBR Marak MCS AEC West Giant Hills District ka kong Ripaya Pasa member secretary MSCW na lor kiway. Kakong Yamons EM habakren halor kapang kalaong shibun ba kijingjas ngosi kibajia persya ki kentei kiba ka commission bat pulin kila yo jing ujor ki wanling ba ki rinsan social media kentop na du ka jing pendan kam bakla gider kerteng ka jing sya berngem na luar kiway. Ka LBR Marak MCS ha ka jing keren kalaong ka jing sya leben ki kentei kam datang kamat jo ka kentei Henry ka day kamat jo ka imlang sa lang. Haba ka kentei kam shingan kalong yung ru kam shingan ka imlang sa lang katran bar ka jingkiyo jo ka jat bin riu baro kaway ka suki. Ni day bantay ka imlang sa lang hakaba kaway pa kaway ka kentei bat kena kentei la kalong haying hajaka tray hakijaka patba ni online kinsngo balaya da bat buram bat ken koreki laong kamarak. Ka marak kalaya ru ya ka Meghalaya State Commission for Women kabalaya lam ya ka ni ka jingalap ka bakan rius ngi bat kala kintu ya baro ki badan ha ka jingalang ban mi da ka jingkular ban yang persya ya ka jingsha thombor klem jingtiang namar ka imlang salang kabaya dai ki kentei ka de ka imlang salang ka baroy. This day not only marks an annual reminder but a call for action, a call that asks us to say enough for any form of abuse, discrimination or injustice faced by our women and our children and our girls. Violence against women, it's just not an issue of a woman, but it's a societal issue. When a woman is unsafe, a family is shaken, a community is weakened, and the progress of the entire nation is slow. Here in Meghalaya, where women have played central roles in society, violence against women is a strike at the very heart of our identity and values. The purpose of today's program is not only to create awareness, but also to inspire responsibility. We must build communities where every woman and girl, whether at home, at workplace, in public spaces or online, feels protected and respected and valued. This requires more than change in laws, it requires change in our attitude as well. It requires us the courage to speak up, to intervene and to stand together. I take this moment to commend Meghalaya State Commission for Women for leading this 16 days campaign and bringing the message to the streets where awareness truly meets action. Let us leave from here today with a shared commitment to listen without judgment, to support without hesitation, and to stand up against violence without fear. Because a society that protects women is a society that prospers. Thank you, and let us continue this mission together with the strength and unity. But barok khat ni penan kam ya kata. Nrei kaba kwa ban yu thu pa de ba ki bon ki jingma ki ba wan ba namba ka ni ka social media ki la ban de ki stalking kita ko don ba bot ya pi mo don ba penrem ya pi don ba event ya pi kam ta mi ki kena samlawat ki kena redro ti ki bon ki jing sosi ki jingma ba ngi la ko ko commission ro ki ba don ki case ki pulet le ki la kambon bagi case ki wan ban ya thu ba uta la pen I ya ka dur jongno uta la keren ya ka ya shang kumta nei somba la ilut mar bele ki brio ki mat ki somba da ka dei lang ba ka social media kim dan ba yo iya ki na taru ki le ka domon teman hadian ki hap re ka kendan an mo ki cyber crime ki hap te ki kendan an dan ki kendet teng de ki lawan ki pulet balai la jayu tena ta ka daw ngi di banmong ki ba adakar kumenshwa ki keme ki payangi ki ongwat julet chuto wat let chuton ma ki di jaka basniu Henry mentau pada ngimtip iki kunjungi syai ki let mo anak kata ka ong ke virtual reality, ke virtual space
bagi kena ki lek mar kim tip teng teng bat ki poi pada syaka jing syak le grand bang ki don teng teng ubal ban threaten dan ni tahu boong ba syem ka kerteng jongi ka dur jongi ru ban lek ki jat takadau sobha yet pi pendan kami ke social media tip ro de ka jing maro bat ki bahe ki nong hikai ki kemi ki kpa ki di ban hikai ki kemi ki kpa ro wat de pil arang ba ro sobha poi syaka Facebook dan Instagram kenang pin tip syaki kun jong pi ki lai yo ki syak bakla nei wat ong ba ki lek ki kun siom nei dei wat ju ong kom tan mar ba pi de ben pet syai ke lek yo ngi do ki kun ki jong ni de na ta dau ki bon ka kta ka mental health khang ta mi ki khna res ki khna ki samla wat ki bla rang ba ru mar belai ki don ki brio ki basniu bat ki basocial le akai ro teng teng ki muat ro teng teng ki le akai bat ki penrem ya ki brio through the social media bat kanir ko kawan rai ke jingma bat jingman sa da don ki brio ru ba ki ba poi ru ki shem ya ke jingem jong ki ro ki phat ki jingem jong ki na ta ka daw mi de ban long ki ba start ki ba shem phang ban tip ki role ki an ngin tip ya ki kendon jong ka an ngin tip ki no kita ki safe spaces dengila ban lek chanu dengila ban pet ki social media bat umdai pang ba ong ba o ngam don ba yo i nga ngan chu rong ngan sa dan ngan chu le kan ta den ta ka daw ki jing tentu ya barok khot kham tam ki kena asam la wat ki bla rang ba ru ni yo i ba teng teng ki rang ba ru ki poi rumah ki le rumah teng teng ki shulong pralok through Facebook sapoi sa kejingnya dak kejingnya syok hayeng ru kejing pra ki yeng ru ki don kom ta den ta ka daw ni kentu ia je barok khot ba tongin long ki ba adakar namar kani ke teknologi ngimla ban pet chu ngimla ban pet kedika ya ke jongi menta ke jok jongi menta ni penan kam reng di ban penan kam pada pun ka penan kam ke tari ngila ban penan kam ke bah ba de ke basniu na ta ka daw long ki ba syampang yet bat benya ha ya kita ki kendon barok khot bat pinlat ni ke jingma den ta daw kani ke team menta usnem jong ka khat riu sni bani kita kena ke kat Rusi kami for United Nations kepada elimination for of all sorts of violence kami naba ke violence ka don lot mai ke jing thambor ka don lot and redon ka por ka history kita lain ki shipara ki khot ki Mirabel sisters kita ki le athma bat hapo ka yau ki nong senchar hadu baki no poish ke jing yap dena ta kadaw ka United Nations ka bu ikani ka si ban kenmau ya kata ka si ba nimdai ban shim nimdai ban you right but nimdai ban bat ban ong o kani ka kam lei the tombor ki kan thai wa ndai tangi kan thai ki khna kan long ro nga tharai wa ki rong ba ro idon ki ba tombor ta kadaw tongin ya dai we tongin ya ini isin ai we tongin ya long ba start ba shampang ban wat bat bangim num pendon kam kelam don kejing adakar kelam don kejing sian ya ke social media ha ga ni ka sngi la yo ru ka jingkran na ka kong ripaya pasa kabla kran halor ki jing sha thombor ne sha banben ka baju jia ha ki longyeng longsam kumju ru ka jing sha thombor ne sha banben ki kin thai ki khna ha ka imlang ka sa lang katba umuktiar ubami khamat na ka District Legal Services Authority DSLA ula a jingkran ba jingpsha sha ki pat ba halor kila jingarap na ka bentai ki kin thai bat ki khna ki bangat ha ka apot jong jing sha thombor bat sha banben baro ki nongkran kila penshai ru ekila jingada ki bakat kum ka an na ka bentai ki tu ki kin thai ki bangat ha ka jing sha thombor bat ki wei ki an banya daya ki kin thai ki khna ha ga ni ka sngi ki samla puli ka kyang nang ba Government College kila shimbenta ha ki jingruai bat role play ki kan rusni yang ka campaign yang nakaliang ke Meghalaya State Women's Commission wanra ko ya kani ka program hikmat yang ki bru ki nong chong hajuai ka jenta he si wro ko wi ne bha wa kam ki nong chong chnong sniao wa khia ka hado kate la dapat ya ka jing cha thombor yang ki khna ki kan thai da chnong kendong da cha sor ka office yang ka Women's Commission em ka po Nova La Shumian Hashulong kani ka office man ga ka wi ko pat na ga benta ka miat ka bha
yong ki kan thai daman ko kam ka civil court daman ko kawi ka thau ka wa ya ki jingerap wo pero pet dala I kaleng ki chnong ki thau wo ya ki awareness na kawi po che wi por yo pen chi hey ya to wa ka hok yo ki kan thai yong ki kana wom to ucha yo ben to ucha le ben ye pi1 ka office yang ka commission EME ki member EME ka chairperson yang EME ki bru yang ka ai hapo ka office yang ka women's commission chim ko ki case ki wa per ki bru ki kantai wan gi hakmat yang ka commission wan kana ki ye jing yang ki wan ot wan nam ki na ka benta wo yo ya ka jing yarap bonsin dia chongi dia solok yuki da snyao ya kite ki jingja ki wa bonjet yeu man hayung hasem yeu man che thau kre gi yeu man chua lai chua wan gi kini ki jingja mto wo ongi wa jia ki du hasor bon ki kes ko yo ai hapo women's commission to ki wa nadu nanong kendong mto du ki kes wa cha dat la ne wa cha ya mai ya auri chikurim yeu man ki kes ku ya to wa ka jingcha le ben ki kan thai hay to wa I thau I phau hay to I thau ki thau kre wa ki mem yo ge ye te suk hay thau ki thau kre yang ki cha klam ben ki cha yo ben ki bon hai ki kes ki wan hai wa de arab long ba yong ka commission yo poi ki chi yung thau ai yo ki ye ki te ki jing arab ko ar ko em kam ha hay to wa ka ye chong kha chong man bon sin chami chen chapanar wa bon ki man bayong ki wa cha ben ho kurim yang ki man da cha ben gi em de u eo ka bai bam ka bai di ko pa ki kon ka man bay ye ko wan cha wo women's commission yo u ya le ya sai ya dat yo ya rab ki khnang wa ha po hi ka commission kat ang ye yo u ya pa wa ka man wo tau man pa to ye u ba kle na ka bentai ki tai ki kon na ka bentai ka yung ka sem yung ka tai ka man be ka shui ya pi ne ka sngi wo wan pi cha kmat ne ba tip wa ka jing cha thombor yung ka man be mto de ka ware mto de ka wa ka wom tip wa ro tip hapo ki social media yo pi ki kot ku bor man ka sngi man dapat pi yo pi wa de em ki kena kan thai ku da chak so bor de em ki wa cha thombor hakilian ki wa pero bon sen hi ongi ka situ ne ba ile umpu e bujia hayung yang tangu kenai pi mau yang ye te wo jia hayung yang la de em ki wa ha thau ki thau kre pi la de em hayung ha sem pi la de em ki jan yung jan sem pi ki wa yu pi wa em ki kena ki kan thai la ne ki wa he ki wa cha le ben pi to wan pi chmat pi to pi ka complain na ka liang sarkar de em ki office ki do bo gi kam ka one stop center kam ka district hub ko em hapo jua hi kini ki office to ki wo ya rap ya ki kan thai ki kan na ki wa chem ni kini ki jing snya ba wan chakman ne ba ka sarkar hi lang ba ki ai no per le de em ki jing ya da wa gi ya ki man bai bon sen te new la chakmat ka ai tang wala de tin be gam ni tao nong le pasi tao nong le ben on ang yo la do sai vi ko au ong ni piwa la de suki la de ka bai pa ni ye jingerap kini ki nong le si nang yo ki ne ba ban yo tao le si sam patan ki wa pa ya di khmat de Quran de ne la man ki wi yo de le si chwa